Khublei phi ki paralok parajor kiba ju kyrshan ïa kane ka channel ka jong nga. Nga ngeit ba phi don ha ka met kaba koit kaba khiah. Te paralok, mynta ka video ngan rah ïa phi ïa kane kawei ka lucky draw kaban sa pynkylla ha kane ka 22 tarik jong une u bnai February, ha ka sngi Saitjaiñ jong kane ka taïew. Mar shen dep ïa thap vote yn pynkylla syndon ïa kane ka lucky draw. Te paralok, kane ka lucky draw ba don shan bha ïa phi ba phin ïoh ïa ki prize ha kane ka lucky draw. 70% nga ong ba phi don shan bha ban ïoh ïa kane ka lucky draw. Peit bha haduh ban kut kane ka video khnang ba phin ïoh bha ki jingtip kiba kham bniah bad phin tip ruh kumno ban thied ïa ki tiket online jong kane ka lucky draw. Phin tip ruh hangne ngan ïathuh ruh ïa phi ïa kata ka 70% ka shan kaba phi lah ban jop ïa kane ka lucky draw. Te paralok, ïa kane ka lucky draw ka dor jong ka tang 150 tyngka shi tiket bad 750 tyngka shi book. Ka don tang san tylli shi book. Bad ïa kane ka lucky draw ba la pynïaid da ka Eleven Star Saphai D Sport Club. Bad ïa kane ka lucky draw yn pynkylla ïa ka ha ka 22 tarik jong une u bnai February. Yn pynkylla ïa ka ha ka chnong Saphai, ha ka madan football jong ka chnong Saphai. Te paralok, peit kumno ba phin ïoh ïa kata ka shan kaban jop haduh 70% ka shan ban jop ïa kane ka lucky draw. Peit, lada phi thied shi book kane ka lucky draw, kane ka lucky draw ka don ar bynta. Peit, kawei ka bynta dei kane kaba ka thoh book number. Kane phin ïoh beit free ïa kane ka book number. Bad sa kawei pat ka bynta ïa kane kaba thoh coupon number. Te kine ki prize baroh ba phi ïohi hangne, kane ka 25 lak, kane ka Thar, kane kaei kaei baroh, kine dei ba phin ïoh lyngba kine ki coupon number. Te ïa kane ka book number pat, ki prize jong ka ki dei kine, peit ngan pyni ïa phi. Dei kine. Ba ïoh nyngkong un ïoh da ka Maruti Suzuki Alto, ba ïoh ba ar Bajaj, ba ïoh ba lai inverter set, ba ïoh ba saw Android mobile phone, ba ïoh ba san da ka cash 10,000 tyngka. Te paralok, lada phi shim kane shi book, te ïa kane ka number, ka book number phin ïoh free ïa kane. Phi lah ban jop ïa kito ki dei prize san tylli kiba nga pyni ïa phi. Te lada phi shim pat tang kawei kawei, te ïa kane ka book number pat phim lah re ban ïoh ïa kane ka book number pat, phim don ruh kata ka shan ban jop ïa kito ki san tylli ki prize. Tang lada phi shim shi book phin ïoh ruh bad kane ka book number. Te paralok, na bynta ba phin thied online ïa kane ka tiket jong kane ka lucky draw, WhatsApp ha une u number 6909758721, 6909758721. Ban thied online, WhatsApp ha une u number 6909758721. Te paralok, sngewbha ban thied ïa kine ki lucky draw katba dang biang ka por. Namar ba la jan bha ka por ban pynkylla ïa kane ka lucky draw. Bad kane ka lucky draw ka don ruh haduh 70% ka shan ba phin ïoh ïa ki prize jong kane ka lucky draw. Shu buh lada phim ïoh ïa kine ki coupon. Shu buh lada phim ïoh ïa kine ki coupon ba phi thied shi book kane ka tiket lucky draw, lada phim ïoh ïa kine ki prize kiba pyni hangne ruh, dang don shuh ka shan ïa phi ba phin ïoh ïa kane kaba phi ïoh free ka book number. Ki prize jong ka dei kine, peit. Maruti Suzuki Alto, Bajaj Platina, inverter set, Android mobile phone 5G, cash prize 10,000 tyngka. First prize 25 lak, second Mahindra, three Royal, Maruti, kumta ter ter haduh ban da dap 20 tylli kine ki prize baroh ba phin ïoh ïa kine ki coupon prize. Kine ki dei coupon prize list. Peit bha, khnang ba phin sngewthuh bha ïa kine ki prize.